U Dr. Manoj Singh, MS, MCh, Urology, Gold Medalist na Apollo Excel Care, un sa sumar ha Apollo Hospitals ha Apollo Trinity Medical Centre, kaba don ha Jangora Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong. U Dr. Manoj Singh un sa wan ha ka 14 tarik u Naiwieng 2025, naduh ka por 11 baje mynstep haduh ka por 1 baje nohphai sngi. Bad un sumar ïa kiba don maw ha u khyllai, kiba don jingthut ban leit pynjhieh, kiba don jingpang ha u prostate, kiba don tumor lane jingpang bampong u khyllai bad u prostate, bad kiwei kiwei ki jingpang ha u khyllai ne urological problem. Lada phi kwah ban buh appointment, phi lah ban phone lane shu WhatsApp ha une u number, 9485397273. Bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com. Na ka bynta ka home collection, phi lah ban phone ha une u number, 9485397273.